Ki kubor ki babnya. Ya Myntri Rangbahduh keri Narendra Modi la Pdiang sobha Vienna ne kasngi ha ka bala Pdiang Burom ha ka jinglet ke jong usha Austria bala senrani u da u chancellor ka Austria u Karl Nehammer. U Modi u lapoi Vienna hadin ka jinglet jngo jong u ya ka Moscow kum shibenta ka jinglet jngo ya kini ki artli kiri. Shwabani merjingmut lang u Modi u lekendo yo chancellor Nehammer ha ka ba ula banjur ya ka jinga dei parlok ka banang jeliu ha pedeng ke India bar ke Austria. Ha ka jinga keren ha ka summit ke Russia kla menjur ka jingker pak jong ke India ban pelat no kloy ya kinong India ki betrei ha kam shipai jong ke Russia ka banang pen klancu shu ya ka jinga dei ha pedeng kini ki ari. Ka sarkar jela